Syakawa ka ba itiang bat ka basngur clear. Kabodon hapo jong kari kasi ba ka jongi. Let kwai dokha iba arden bat ngisak hiru lengba jong kane ka durki. Hapadeng ka jinglet kwai iba arden ilayo oru ya kawe ka dokha. Lengba jong kane ka video kapenken mau yanga ba oblei ula kerku palat ya kari kasi ba ka jongi. Ngidon ya kiwa kiba itiang hadu kata-kata ban pej. Kilum kiba itenat. Kiba ngam junya ban pej. Ki jaka plang kiba ngala ban syong pengan ban jatat sipor. Kum bangiladon ya kame mariang kaba itenat hadu kata-kata. Tongin pen itenat susu. Ya kari kasi ba ka jongi. Da kabangin ya ngin ya teli para kasi. Da kabangin le ya kahok. Hakmat ki briu bat ublei. Tongin ya kirsyan. Ya ka jing persyang jong kau VPP. Ban syakri hok. Ya kani ka jaj ban riu jongi. Batongin ken maulem ha ka jing duai sya oblei na ka benta jong kane kari ka ba ka jongi kari ka ba thiang ka jongi khublei shibon. Abete. Ya tu. Ha? Kering lah. Hai tay. Kasau ret. Lawan tilon mari. Wot, lawalat. Rasanya lan. Khasa. Layo. Yo to khai. Abete. Ya tu. Ha? Jing bang. Sini ya.